Ka Saint Edmund's College Khasi Department mynta ka sngi ka la pynlong ïa ka program kaba kyrpang halor ka phang ki Hima Khasi bad ka Instrument of Accession, ïa kaba la wan ban ïashim bynta da u riew shemphang jong ka jylla u Bah John F Kharshiing, uba dei u advisor jong ka Federation of Khasi States. Ha kane ka sngi na ka liang ka college ka la ïoh ruh ban pyllait paidbah ïa ka Mukjin 2024. Haba batai lyngkot shaphang ki Hima Khasi bad kumno ngi ïasoh bad ki Hima Khasi, na ka liang u Bah John u la ong ba ha ka 15 tarik u August, haba ka jingsynshar jong ka sorkar phareng ka la pynkut noh bad la ailad ïa ka India ba kin synshar hi da lade, ki Hima Khasi ki la sdang ban thaw ïa ka Federation of Khasi State. Hynrei ha kata ka por u Governor jong ka Assam u la khot ïa ki Hima Khasi ban pyrkhat ha kaba ïadei bad ka synshar ka khadar, bad la mih ka rai ban soi ïa ka Standstill Agreement kaba kut ka jingsoi tang ar snem. Katba ha kata ka por ki Hima Khasi ki dang ïa pynbeit kumno ban im bad ki nong India, bad ki la ong ïa ka sorkar India ba kin dang bteng ban draft ïa ka. Te sngewbha ong kane nga la pyrshang ba kane ka subject kaba la jan kot palat 74 snem, te kam dei kaba suk. Te kane ki clips leh BP Lyngdoh, i Chief Minister ha ka por i wan pyllait kawei ka kot ha office i Maliang. Bad i ai statement ïa u ba Khasi State sa la lai. Mo? Lada katu ngi ïakynduh ïa u Purno Sangma, u leh PA Sangma. U ruh hadien ngi ïakynduh ïa u, ïakynduh ïa u snem 99, u ong ba ka sorkar ka dei ban pyntreikam, sorkar India ka dei ban pyntreikam ïa kane. Te nga la leit ha khmat u khun jong u ruh ban pyni ïa kane. Te ka jingkren jong i. Kane ruh ka dei kawei kaba nga shu kynmaw ban ïathuh ïa phi ba ha u snem 2003, ka seng kynhun KSU ki la pynlong kawei ka debate. Nga te ka kam ne ïa West Council. Ka la long ka jingïatai ha u snem 2003, haba ki la khot ïa nga kum uwei na ki ban rakhe ïa ka sngi jong u Bah Wycliffe, ka 21 tarik u bnai Risaw. Bad kane ka por ba long President Bah Samuel Jyrwa bad Bah Daniel Khriam. Da ka KSU ki phah, ki khot ïa ngi ban long ha kane ka. Te nga sngewkmen ban ïathuh ïa phi ba hadien kata ka jingïatai nga phai biang ban pynkut sha kane ka, kaei ka long ka status mynta. Ka status mynta ka long ba ka National Commission for Scheduled Tribe ka la phah ïa ka jingthah sha ka sorkar India pynrung ïa kane ki kyndon jong ki Khasi States. Sngewkmen ba ngi ïoh ïa kane ka rai bishar. Kine ki kdok Assam ka la sngi ba ka rai bishar. Kane ka sahkut ha khmat ka ri India. Ba ka sahkut namar ngi donkam pat ïa kane ha khmat jong ka jaitbynriew jong ngi ban kren. Te kata te nga ong ïa phi mynne, ngi im ha ka contradiction. Namar kawei ka kjat ka don kawei ka liang, kawei ka kjat ka don kawei ka liang. Te man ka snem ka wan ka jingshongshit jong ka, mo, ka rong media jong ka election. Ka jia ka wan. Ha kawei ka liang ba ngi ong em, baroh ngi dei ba ïeit jaitbynriew, tang nga dei ba ïeit jaitbynriew, tang nga dei ba ïeit jaitbynriew, tang ma ngi ba ïeit jaitbynriew. So nga sngew ngi dei ban shai noh ïa ka jaitbynriew, ka ideology jong ka jaitbynriew ka dei kaei, ka political establishment jong kata ka jaitbynriew ka dei kaei. Lada ngi, phi ka dei sngewbha, lada ngi la pynïaid ïa kaei kaba la long kum mynta ha ka constitution India, ngi dei ban klet noh ILP, ngi dei ban klet noh ïa kita kiwei kiwei ki jingdawa jong ngi, ngi dei ban suk lada, mo, don kano kano ka aiñ kaba wan. Hynrei ngi kwah, ngi la sngewsih, sngew ba sngewsih. Kaei ka daw? Namar ngi don kane ka jingsynshar kaba kam pat shah. Te nga sngewbha ba ngi la ïa put dien kaba ngi la ha ki bor jong, bad ka sah ha ki pateng, ka sah ha ki, mo, kiwei kiwei ki rangbah ba kin nang ïa bteng. Te ka dei ka jingkren, ka dei ka jingkren, ka dei ka jingbatai jong nga. Nga sngewbha ba ai khublei ïa phi. Maharam State. Maharam ni Maharam State. Te ka attested seal na ka office governor. Te ki juh ki don tu kaba ki la produce hangne. Te ka don ka dei ka excise. Ka excise ka dei kawei, namar ka long ka dang ka usul kaba ka Federation of State ka dei ka long ka sorkar. Ka forest. Ka sngap ïa kane ka forest, no? Hangne Forest ki ong, the Chief Conservator would act in an advisory capacity to the Federation in regard to the management and control of the forest. Kan pule ïa ka sien mo, pyrshang pynkylla sien. U Chief Conservator un long tang u nongai jingmut, advisory capacity, nongai jingmut to the Federation in regard to the management and control of forest. Ïoh kem kita ba jingcha. So, ka baroh ba ki aiñ jong ka India ki la thaw ki aiñ kaba ki ai, hynrei ha kut kan long tang ka jingai jingmut. Kan shong ha ngi ban leh kata. Kaba lai dei ka khyndew ka shyiap ki um, land and water rights and the revenue derived therefrom. Ki khyndew ki shyiap bad baroh ki jingmih na kata. Kata ka dei kawei ka kyndon kaba la buh. Ka khyndew ka shyiap ki um bad baroh ki jingmih na kata. Revenue. Ma ka Federation Khasi ka long ka sorkar, no? Mynta ine point number 4, no? Point number 4, ba ka dei dei, no? Ka point number 4, Khasi territory in the province. Mynta ka la ïohi dei, ka jingïakajia boundary, ka long political jingïa, no? Jingïakren. Te nga la kren bun sien ba lada ngim ïaid katkum kine ki kyndon, ka long kaba jwat ban pynbeit pud sa. Hooid, ha ka context kane ka dei ka agreement 1948. Mynta dei 2024. Te kine ki jingeh ki mih namar ba ïa u pud u sam jong ki jylla ka India la pynbeit, la pynwandur katkum ka constitution jong ka India. Wat kam shym la ïaid katkum kane, ngan sa nang batai shuh shuh. Te kaba mut ka don ka kyndon ruh kaba dei ka Khasi territory in the province. Namar ka don ka mynshuwa ki ong te ka don, hangto tang 25 tylli ki hima ki soi ïa kane. Phi ong tang 54 shane mo. Bad 19 shane, jia ïa ki pat. Te kane ka kyndon kaba saw ka kren shai ba all Khasi village which desire to rejoin states of which they formerly form a part should be allowed to do so. Baroh ki shnong ki thaw kiba kwah ban rung sha ki states, lane kiba ju long teng shi bynta jong ki states, yn shah ïa ki ban rung shapoh. La thoh kumne, kiwei kiwei ki other Khasi territory. To mat kumne sa kawei ngi ïathuh phi sa. Phi ïa thoh Jaintia. La don buli ngan. Ngi thoh tang. Namar ha kane ka por pat don jingpynsngewpher jaitbynriew. Pat don jingpynsngew Jaintia. Khasi bri. Baroh kawei ka bri. Te hangne la thoh, na kata ki thoh other Khasi territory, kiwei kiwei ki Khasi territory ha ka province of Assam. Lada ki kwah ban rung, yn shah ïa ki ban rung sha ka federation. Te lada phi pyrkhat haba kane ka don shabar jong ka constitution of India, kam pong tu. Te uta u pud u sam mynta u ïaid katkum ka constitutional boundary jong ka India. Te katba sngewsynei kata ka, no, ka India kumno ban pynrung ïa ngi kata ka shah mynta. Kaba khadduh legislation. Kane ka dei kaba kongsan palat. Kaba da kongsan palat ka clause. Te hangne, in matters of legislation concerning subjects of common interest passed by the Assam legislature, there should be some machinery either by representation. Te pyrshang, pyrshang sine ni, ka la don jingpyrshang sine tu. Te nga tong batai phi ki ïa ka shlong ba ha ki kam kiba ïadei bad ka kam thaw aiñ, kaba thaw da ka pynjari da ka Assam. Ka mynta ka Assam ka bor. Ba kan ïa ka dei ban ka jingpynbeit ha kaba ngin don nongmihkhmat. To pyrkhat ba mynta don representation jong ka Federation of Khasi States na ki hima hapoh Assembly. Namar baroh kawei u representative tu dei u, either representative of political parties. Te ki tu ki dei ka interest ka ideology jong ka political party kaba ki wan. Kam dei kumta ka Khasi States. Mo? Kam dei kumta Sohra, Nongstoiñ, Maharam. Ka dei number one, mo? There should be some missionary either representation in that legislature. That number one. Or, ma kyntien, or. Lane, haba donkam, ban pynjari ïa kano kano ka aiñ, where necessary, can be adopted or modified to suit the condition and circumstances existing in the Khasi Hills. Lane haba phi kwah ban pynkylla, pynjari, kata ka aiñ ka dei ban long kaba ngin lah ban pynkylla, pynbeit katkum ka jinglong jingman ka por ri Khasi. Te nga lah ban pyni ïa phi ne. We can run through my slide. One minute. Ban pyni ïa phi. Kaba ar, kin ïa mynjur ban ïathaw ïa India, lada ki kwah. Lane, kiba kwah kin ïa snoh sha ka Pakistan. Namar la mynjur ban ai, mo, ban pynïaid ïa ka British India hapdeng Pakistan bad India. Te kita ki option, mo. Te nga shu batai lyngkot ba kane ka, kata ka jingïakren, ka 47, la ïaid. Bad ha ka hima, ki hima Khasi ruh ki la nang pynkhreh. Kumta naduh 1933, ki hima Khasi ki la sdang ban ïaid, ban ïakren, ban seng ïa ka Federation of Khasi States, ban ïakren, ïaleh ïoh ba ki la sa tip ba u phareng ba khreh ban mih noh. Te hangne ka la mih ka jingpyrkhat to ngin ïa pynwandur da kawei pat ka rukom synshar ha kaba kan long kaba ïa bit ïa biang ïa baroh. Te nga sngewtynnat ban ïathuh ïa phi ba ngi don bok ha ka por synshar phareng ka bud ka jingthoh jingtang. Namar ngi, lada ngi wad ïa ka jaitbynriew la jong ngi shem ba ka bud ba kam don shuh ka jingthoh jingtang shu dei ka oral history. Shu batai ïa ka ktien. Te nga sngewbha ba kane ka hima, ki hima baroh ki la ïaseng ïa kata kaba ki ong ka Federation of Khasi States. La nang ïaid ka por, ka dei ka jingkyrkieh, ha kato ka por kam don WhatsApp, kam don mobile, kam don kaei kaei. Te u lat jong ka jylla Assam, te u kyrpang ngi don hapoh Assam bad kham Meghalaya ha kato ka por mo. Te shu ïohi ka hukum na ka office u Lat jong Assam. Bad u Lat jong Assam, bthah bad phi sdang wan, ngin ïakren ïa snoh. Bad ha kata ka jingïakynduh, kaei kaba jia ka long ba ki hima ki ong ngi hap leit shuwa sha u Pung Hajar ban ïatai ban ïakren kaba kumno ka jingsynshar ïa lade bad phi ka ri India. Te ka jingkyrkieh ka don ha ka saiñ noh, ha Biarum noh, ka long ka last date noh, ka skul ka Admission College, phi hap ïa mareh, ïa ïeng ban thep kyrteng ban siew ka fees. Te ka sorkar India ha kata ka por ka don ka jingkyrkieh, namar 15 tarik August la mih noh phareng. Te phi ki hima Khasi phin shong haei, phin don haei, phin leh kumno? Te ha kawei ka liang ki hima Khasi ki ong em, ngi don ka riti dustur ba ngi hap rah shuwa sha ka dorbar hima jong ngi. Kumba ngi rah ïa ngi kam ngi rah shuwa ka dorbar shuwa ngi leh. Te na kata ka jingjia, kaei kaba jia ka long ba ka wan shuwa kawei kaba ki ong ka standstill arrangement. Mo, ka wan kata ka standstill arrangement ha kaba ka long tang ka interim, mo, ka jingïapynbeit. Ba phi na ri India nang ïa draft ka constitution jong phi, ngi nang ïa tai shuwa ngi. Te kata ka jingïaleh ha kaba nyngkong ka long tang halor ka defence, communication bad foreign affairs. Mo, te kata nang kyrpad ma phi ka British India, ri India, ngi nang ïa tai. Kumno ba ngin ïa im bad phi te? Te ha India ruh ki la form ïa ka Constituent Assembly, mo, ka drafting committee, u Ambedkar, Babasaheb Ambedkar tu, ki dang draft. Hapdeng kata ka jingjia, hapdeng kata ka jingjia, kaei kaba jia? Ka mih ka jingïakhih ki Muslim. Ki ong ngi ki kwah ka la ka jong ka ri. Ta ka daw ka sa mih tu ka jingpait tu ka British India sha ka Pakistan. Bad na kata ka jingai jingmynjur jong ki rangbah ha kato ka por jong Jawaharlal Nehru, Mahatma Gandhi, ban ai lad ïa ka, mo, Jinnah ban ai lad ïa ka Pakistan ban long la ka jong, long la ka jong ki jaitbynriew Muslim. Kine sha East Pakistan, kane ka Bangladesh, mo, ki tip kane ka East Pakistan mynjur. Kane ka Bangladesh, ka East Pakistan ha kata ka por, ki ong ngi kwah la, ngi kwah ban, ka don ka Sylhet district, ngam tip phi la ïa sngew ne. Sylhet district kaba syndah bad ka Mo ka thaiñ border jong ngi sha Jaintias. Kane ka Sylhet district ka don hapoh Assam. Kine ki jait briew ki khih ïa ngi, ngi kwah ban rung lang sha East Pakistan. Namar ngi bun ngi dei ki jait briew Muslim. Ka haduh ba da pynlong da ka referendum. Te ki ong ïa thep vote. Lada bun jait briew ba vote ban phiah ïa ka Sylhet ban ai lang sha East Pakistan, te ngin leh kumta. Te ha kata ka jingthep vote ki nong Assam ki la khih ïa ban ïada ïa kane ka sumla namar ba bun jait briew ba ha ka referendum jong ki ba don ha ka ki jait Muslim. Bad kumta la rai la mynjur ba ka Sylhet district ba la ong ïa ka Muslim. Hapdeng kata ka mih ka jingïakren hapdeng ki Hima Khasi, Khasi States. Ngi kwah ban ïoh. Laitluid ba ma ngin hap long. Mo lada ngi rung India ngin don ka jingïapynbeit kaba kyrpang.